Komu local amali jongka 17 North Chalong constituency kaba kate ka thamu mulong ru ka ha po constituency jonga mat kadao I have every right to intervene. I have every right to express with authority and responsibility. Kabang ako ban kento kung local amali ngamla ban shupai ngamla ban shusngap ya ka jingja jongka arpotrik mentau nai men sisa jain kaba hakoi ke jingja jongka restaurant kaba karte ka sawayo ba kita ki nong shong shnong ki ba le ki nong shong wa ki po thami molong ki thmu ya ban pemi ya ka jing klumar kaba le si kala ban mi biang ta ka jing kan kumba laja ki por jo ki arjar sinem arjar khatra kaba kini ki nong shong shnong jong ka thami molong le ilamo social media ba ka jing thmu jong ki ka de ba kin DA ban bam ai na restaurant ban ki thmu ya ban peni bor ban bane don bor hani ke jala ke jongi hani ke jaka ke jongi ka bangimla ban sha ban na sngo ban ai khuble ru ya ka police department ka bala poi shwa ka por ban tem ye ki e ha shwa ban mi ke jikan a henre ka police department ka nong kut no tang ban shutem ka police department ka badai ban maintain ya ka law and order ka bang aku ang penerima ba ka police department ka di ban assure ka di ban penting na ba laws should be equal to everyone don ke ka ban le silang khama tang ya ka wei ka chat ban riu ka ni ka mara apa yang kan bul eta ka jing shania ka confident ha ka police department ngaku ang penerima ba kini ki jingja kila banjan ka por nila banong bidi barit baling ship serious henry ke ka bakrao ka shom hai barit ngako aban send ka clear message sa MDE government ka bari ka MDE 2 ka bari ka ju ka MDE 1 sansnam pila takile ni ki issue phim simala pila feel in all aspect kani ka panpau ya ka lack of seriousness ya ka jumlong irresponsible jong kita ki bakam leader ki bakam nongela kabasongsi kalong ba lapin sa atin ngene ka kam ban penkarya ya kini ginong shongwai hakte ki jaka katcha bakide namar ni jingdong kam kalong ba aku membeli aku apa penpau ba sya de mo isi le mo shon nrei namar ka hel hazat kamdon kalong ka ba iting ishirkai na ka kot ka khia juti nong shong shnong ban ka tegla ni gowi ka slum ka badon hampo ka har or city ka banginom la ban priang ban ngaku aban penimau ba kadai ka sorkar ka bari ban shim ya ka jingkir clear namar ka jing delay kadang ka jing ka kentir ba penimau ba delaying is denying ya ka hop temar kadau ngaku aban penimau ya sorkar ba mardor kadai ban penkriya no khamkloi ya kini ki parlok ki ba shong hate ki jaka mdei ba shu pular ta kaktien kaban ko ga sinem shagoi ga sinem matala palar san sinem kalau bejile rai ko bakrau kani ka peni ya kata ka jing ya jing bamler kam jong sarkar ka bakat ka honorable high court of Meghalaya ka pan tukular mdei tang ni ko subject ka honorable high court of Meghalaya ka tukular ko bol ki subject pen pau ba kani ka executive ka bailam ya ni sarkar da NPP ka dei ka sarkar ka patrot ka don ka government henry ka basusi pat kamdon ka governance timar kadau ngako pan penkin mauru ba kadai ka sor kani ka sarkar ni ban shim jikit kli namar kala pen slam ya ka ban perkriya ya kini ginong shong shnong banta jaka ban ka problem solver ka kalalong pat ka problem creator kala pen wara asar tu ka barigate bala khang ya ka ban passing through na ka jaka ban ya deng ba tikali ba kala wara ka jin dhen kali ka ba shirkhei ka rakta na ki barit ni be khamtam ti VIP ti kamdon jikta e mar kadau ki set kelut ki ka mala khmat bat kawai kama ko apan pau ba jing kata jong ketiga barigate kalakta ya ka jing dheng kali ka congestion ka ba shirkhei na du ka Anjali point na du Khandailat point adu Matpran point bat undon bai in don bi slow bi te bron ka bor ki le kelut te mar kadau kaniru ka dei ba sarkar ka pan shim ya ka jing kali or are to be fixed with responsible namar kadau ngako apan pengen mau ni bakim nei ban ngasmo baka lakut kasur jong politics tongin pensawai kasur jong policy namar kai mo ko apan pau shan penkut but peace is not the merely absence
of conflict, but it is the real awaiting of the presence for justice. Kani ngaku apikan mau ya sarkar bakajing kajing suk kamut bakam don suk ta kajing kan at ne kam don suk ta thama hende gade ga bangi apki milinti ni amnut ya ta ka tingang ngai skap ba sarkar kan le la jong kamram kirki mardor klan preslam shu pendap tamya kular poros kata hende ban pendap no ka kam action should speak louder than words. Kani ga ba ko kan good kam tak ya wan kan tho ya tu jingja ka praja tu sing weni di parit ila pancha no por ba he manu ban sim par jin khali ka sarkar ka par sim jin khali lada ka preslam ha ka ban le la jong kamram ha ban pen kriya no mardor ya ni nong song song hang te po thang mo long ki bri ki nong song wa jong ka chala tai ni kim ti ko